Kubor nakaslem jong udongsan hima. Ginong yalam kakun hinyo trap National Awakening Movement menta kasingi ka khatsantrik urampang arajar at pusaw habayakaran bikilat patay kubor ha kasingi penongi ka jingsang kalan mangor hakmat umot dorjong kyang nang ba kabadan hajan Civil Hospital Shillong bandawa na kasorkar ban penduk pendamno ya ka personal interview na kabenta ka jingthong kam ha kitnat sorkar bat ki wedi ki mat jingdawa working president ka khnam uba Thomas Pasa Ulaong baka seng kalayay dawa na ka sorkar man penduk no ya ka personal interview ha ka jingthong kam ha kitanat sorkar kumbali ki arpulai tili ki pat ki jilla ha kari kumta ka seng ru ka UI baka ni ka jing penduk no ya ka personal interview ka dei ka babahatam ka bakhuj ka basuba klem da sha shiliang nele shiliang yano Henry na kaliang kaseng kalapan pao baka sorkar kampat ngap ikini ki jingdawa jong kaseng na baka ni kadai kawe na kimat kabaki khun samla kari kila ang nuot. Shu loong baka ni ka personal interview kadai kalat ka kabu na kabenta jong nu re jong nu kiba itu kiba dan ha kabor ban penrung kam da kabasok lani ban chu siu da kapisa. Uba pasa loong ru bakam dan ka jingyo nong na ka personal interview kumbala benrap daw menteri rangba ka jela ukanut ke sangma bat ban ong ba ka jing thap kam ka dei ka bayar ka dei kwam song nong rim bat ka basukwa ban pen kol mar jingmut habayo pat ban yakran bu general secretary ka khnam uba James MA Neng ulapan pau da ka ba ong ba ka khnam ka kersiu thia ya ka jat ban riu bagi di ban yo ya ka hok ka jongki klem da sha le don bor ni sha le thok ha ka kam ka jam ka khnam ka kentui ki nomi khaman bagi pat ba kila jit bagi dia ban sngau tho ya ka jingdan kam man wan ra ya ka hok nak menta ki khun samla khanang wa kandan ka jingsok ha kari bat ka jat ban riu ka benta ka bangi panlong ni si man ya syong gumbe man panpau sa ka pathai ya ka ai ka jing angut jungi kom ka kanhun kom bapitip i ka kanhun jungi ka dei kata ka banglajer ka teng kata ka awakening movement ka bamut ka kanhun ka bakersi kya ni snow ba lengba ka ni panlong i ka ni ka sit in demonstration na ka ni ka long ban kersiu kya lang ya pranong ya lambaro ba habak ong baki i kun samla ki kari ba kajat menriu ni don kam ya ka bangin i ka ni ka jing ka kun samla ki kendu sni ban sai pi kum kunuksa ni don kam ni si bangin yo ya kita ki kun samla baki yo ya ka jong ka hok ha kajing dei bat kajing yo ki kam ki jam sarkar te habak yo el ka jong ka hok kata kamut kan don kajing smohun bat kan don ru kajing khoi kajing suba kapan laj na kajing bamsap kapan laj na kajing syale don bor sya thombor ha kajing yo kam yo jam kata kapan kong ka baar pat ke ka bangi penlong kini ka sit in demonstration kalong ba ni don kam ba kini ki kun samla jingi ki batbit makin yo ikin ki kam kumba kilapan pau ha karitin examination ko jengki namar ka jela jingi kelanang hiar na kapor sikapor ngi dadun kam bang yo sisa ki khna tiba pas hok ba tiba pas yakmat bakin yo balong kinong tray kam sarkar sang bat kan tiu ka jela ka jingi ha ki banta ki bubun tingisno ko ni kapor ban suong tangga ketin ba kan tiu ka jela kalong ke la se ka bagi sipan pau sabar re lang ba kani ka jing penong ni ka sit in demonstration ki jingi kum ka kanhun hi bro kawe kalong ban kersi ya baro kinong yalam dadu ki badon ki bor sarkar ki badon haki snong ki thau ki badon ki office fair ki badon haki nuk ki benta kum kinong yalam ki mi syakhmat na kam ta kan tiu kari bakajat riu ini i ya kani ki jing kun samla ki kandu na kapor pemapitip lah saya kan sedang ke session apa assembly ni ngongi kentu dah ke bas ngorit ya kinong yalam jingi ki beran apa assembly ya ke Henry Pongut kinong yalam ki bopaj ba ulajit ya ka bakini i bat ya ka bakin snuthu ba ka jing don kam ka bakerki gini ke sini kalong bagin ai ka hok ki kun samla kanang baga jing suk kan wana kari ke jingi bagin ai ru ya ki ya ka benta ya ka bakin trehok ya ka kam ka baki ki yo bat kumju ru balang baka jikbit jengki karena kan ti susu kari jeni di borok kowe la sistem duna menta ngila ya itho sa sarkar ban kerpat ya sarkar ban penduk no ya kajing pelong ya kini personal interview haba ni pelong ya recruitment namenta ki grup BC di pos pok ikam sarkar borok
kumban supaya Indian kendian ka sarkar India nado arja khan re ko ada penduk ya kene ka personal interview arpulai lagi state hapok dari India kila penduk ya ka personal interview kadawi ka pelong iban penduk ko kiongan apa kanang bangin wan rano ya kata ka jengtukam ka bakhui ka busuba ka bam syaliang ba ka nepotism kanja tangiru ngi ba kadai ganti ka ba bat ngilak tho ka sarkar bagi kerpat bahang ni apa kejala ka jongiru kanang bengin yo ya kata ka jengtukam ka bakhui ka busuba ka bam dan kam ba hab thit ka bisa bangin penduk no ang neru bat haduk mentangi ka sarkar ka kam patsa skor ya kene ka jing.com ka lesi ka ba kum ki ba buon balang ki samla ki jongi ki la angnut ki atharang bang hakane ka session ka baladam ngai I na kaliang jo wei no emli badan boram mak nutor semua ora ya kene kaman ban na kaliang jo chief minister hak to kapor haba juba apa assembly uang hana ba kadon ka advantage kadon ka disadvantage na ka personal interview taka jubam na kaliang ka jongi kalong kane yaki disadvantage gina tho aki banar ki jongi ki bangi tip ba ki dei sisa ki nongrom ki baklan jaki taki advantage ki ko ayu CM jongi batai ai UCM un batai ki ai kita ki jongi onong na kata personal interview haka ji so tho ko jongi mdon jongi onong ka ba ten na kata daw ngi kwa ban kan sai ba kum ka kanhun na de rai ka CC meeting ba dap ba kit khot juga CC kini syong hang ni mendagas ni katukon nepor ban penpau sya kecelai berokoi kamtam esekinong yalam ki jongi sya ka sarkar ka jongi ya ka jing thrang jing angnot ka jongi ban penduk no ya ka person interview tengi kmil inti ba kini isti ban wan kamtam me ko melak berap ni jones secretary ba pok assembly kandon ka jing atai akhir ya kane ka bentah uang ru kane ka recruitment process kane kata ka bajurong ba ka bayar ba tinggi yakini kita jengkeren ngisim yaki kita jengkeren ki bayalam bakala ki bam don nong rem hang no makum ka jisau thu pai ba hingi tip habar lai pus hapo ka knat sarkar ki kam ki baka sarkar ka de ban le de penmi advertisement hot exam thungkam ngangam su thu ka yar hadu kan nu kata ka jing recruitment process ka ba CM jongi uang lat ni kini lai tli bentang kide ki kam ki ba biang ki ba rit kiba baik kam belum komplikit tan hadu kata kum bau CM upur syang hak yang dapat tauan ban pen komplikit ya kira kam kata leng jongi ginum sengam kat ban pat urlong kan ka jingdawa ka jongi ngin yai perlong ini program ngin yai kren ngin yai kho ban ni khmilinti pada ba nakaliang jong ka sarkar om dei ni ka menta ka jing mentoi ka jongi kram hari na ka benta ka jing mentoi jong kon sam lagi jongi kan sengap ya kan jing dawa ka jongi syagi pai ba pada kan dia ka kwai ban pai keman hakini snam ki baladam ngalayui bagi keme ki pa haba ki kon jong ki apply kam ki habai ban wat unong yarap habai wat manung minister ubale si uban yarap ki kon ki jongi namar lawan ka to ka jusau thu balada apply kam London backup minister mi okam deh. Dandruk ipai ba kilong keme kilong pa ke jongi mentang ikam kun samla ke jongi. Teng dak pisaru. Habya pelun. Menyo ya kam. Takane gade ke bakal lalu nak sudah. Ban ki ngisong thu balada ngido ka personal interview. Kandon competitiveness. Hak written. Lada kadang ke competitiveness ikon samla jongi kin pelpor ha jing pen khre lamba ki jing pulih puthi ka jongki komang yong ba teng lada la pulih ba la minut la nang lastat ka kamum yo te teng ka penduk jikermen ni kini ikon samla jongi ki bakin nang bakin start bak ngasim gawi benda lesi ka personal interview ka ba dangdon sa apa ka state ka jongi benta ka dan benta ban penduna ya ka literacy rate aboka state ke jongi te tang ini kintin ki kmi inti pada baka sarkar kan ai kman ki cleaner ki pion ter ki ha ba boka group D te jingkli wi balong basok pala ba mo pin interview ayu te ya kita ki bathep kam super kai bin kali te atau bin kali bin ju saring ngam su don nongren kata ka interview namanda kam super
habala kalabiang ka qualification lapi don kami kata ka experience certificate pan ka experience certificate bagi go driver ru ba grup bigi si ham tikini gi kam kim don kam me ya kata ka personal interview kumba na doa sa country ko sokar India ko baka personal interview don kam tang ya kipus lesi bang don kam ya ki candidate bagi bisari ka personality ka jongki ya kita ki kam lesi ngi hapan khot ban personally pada ban interview ya ki candidate ya kiwi ki kam ki bam don jumur kum ong lam jer tengah mereka ki sweeper ki pion ki mali ki driver ki LD ngam tarai kan don kam su ya kani ka personal interview ban kum bakalong mentai ka saikrar baka personal interview kadai katakalan ban tep tu ya kiba itu jong no kiba don kabor kadai kalan ban pan pisan lagi pajba ban aikam ini tangkatai takasong pada haka sarkar ban kini ki indru pungut ki jongi ki amali lada kiru kim dan benta ban politicize ya ka jingi okam jong samla kidai ban keren ya kini benta naban lada kis ngabjar kamut kiru kidan benta ban politicize ya ka employment daga bathet tu ya ki katu kat ni kinong kerjaan ki jongki na ki konstituensi ki jongki kata kala saya kedar tengin kemilinti ya kaba kamu berasa kada jong sarkar ban jongki no ikmat jongki bakin keren ya kini bentar